Ka sngi sdang jong ka dorbar mang tyngka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka 1 tarik u Lber 2023 ka la shim por haduh jan kot 20 minit ban sdang ïa ka por ba la buh, kata ha ka por 11 baje mynstep. Kane ka jingslem ka dei namar ki dkhot ka ïing dorbar kim shym la poi ha ka por kaba biang, bad haba la sdang ïa ka dorbar ki dkhot ki la shu nang rung uwei hadien uwei, bad u shongknor u Bah Lamphrang Blah u la phah ïa u Chief Executive Member u Bah Titosstarwell Chyne ban wanrah ïa ka mang tyngka jong ka Council. Haduh katei ka por ba u Bah Titosstarwell Chyne u dang pule ïa ka mang tyngka, ba tang lai bnai ki la don tang 16 ngut ki dkhot kheiñ lang na ka liang synshar bad na ka liang pyrshah ha ka ïing. Kane ka jingpoi slem ka lah ban dei na ka daw ba bun ki MDC kim pat peit mat bha, namar ba dang shu kut ka election MLA 2023 ha kaba bun na ki ruh ki la ïa aireng ha kane ka election kaba la long ha ka 27 tarik u Rymphang 2023, bad ïa ka result pat yn pynbna ha ka 2 tarik u Lber 2023. Ki la don kumba 19 ngut ki dkhot ba mynta ha ka ïing dorbar thaw aiñ ka Council kiba la ïa aireng ha ka election MLA 2023. Ki MDC na ka United Democratic Party kaba lam khmat ïa ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kiba la ïa aireng ki kynthup ïa u Bah Titosstarwell Chyne u MDC ka Sohra, u Bah Paul Lyngdoh u MDC ka Jaiaw uba ïa aireng na Shillong West, bad u Bah Mitchell Wankhar u MDC ka Laban Mawprem uba ïa aireng na Mylliem. Nangta u Bah Bindo M Lanong u MDC Shuhsieh ha ka Council uba ïa aireng na Nongkrem Constituency kum u kyrtong shimet, ki MDC na ka National People's Party, ka seng kaba lam khmat ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, ki kynthup ïa ka Congress Mary Kharpuri, MDC ka Nongshken kaba ïa aireng na Shella, u Bah Teibor Pathaw MDC ka Mawlai, u Bah Alvin Sawkmie MDC ka Mawsynram, bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC ka Umsning kaba ïa aireng na Nongpoh Constituency. Bud pat sa ki MDC ka Congress kiba kynthup ïa u Bah Pynshngain N Syiem u MDC ka Mawkhar Pynthorumkhrah, uba ïa aireng na Pynthorumkhrah, u Bah Karnes Sohshang u MDC ka Mawkyrwat, u Bah Gabriel Wahlang MDC ka Nongstoiñ, u Bah Charles Marngar u MDC ka Mawhati, u Bah Ronnie V Lyngdoh u MDC ka Mylliem, bad u Bah Batskhem Ryntathiang u MDC ka Mairang. Ka Hill State People's Democratic Party ka don ïa u Bah Martel Mukhim u MDC ka Mawkynrew uba ïa aireng na kane ka constituency ha kane ka election MLA 2023. Ki don sa saw ngut ki MDC kiba dei ruh ki MLA ha kane ka samoi treikam ba la dep, bad kiba la ïaleh ban shah jied biang kum ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ba kynthup ïa u Bah Lambor Malngiang u MDC ka Nongkrem, u Bah Jigor Myrthong u MDC ka NPP na Mawshynrut, u Bah Pius Marwein u MDC ka UDP na Ranikor, bad u Bah Pynïaid Sing Syiem u MDC ka NPP na Sohryngkham.